khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jylla ha ka sngi Palei ka la duh noh ïa u Myntri Rangbah barim, u Bah J D Rymbai, hadien ba u la khlad noh ha ka ïing sah ha Mawlai Nongpathaw ha ka por kumba 8 baje mynstep. U Bah Rymbai, uba la long teng ruh u Lamphang ka ïing dorbar thaw aiñ bad Myntri Sorkar, u la don 87 snem ka rta. Ïa ka met kaba sah jong une u rangbah yn tep don burom ha ka 23 tarik u Ïaïong 2022, ha ka por 2 baje mynsngi, ha u lum jingtep ka Balang Presbyterian Mawlai Phutmawri. Lah ban kdew ba hashwa ba un jam sha ka jylli saiñ pyrthei, u Bah Rymbai u la long u nonghikai skul. U la ïakhun ïa ka election MLA ha ka sien ba nyngkong ha u snem 1983 na ka seng Congress na Jirang constituency ha Ri Bhoi, hynrei um shym la poi sha ka thong. Ha u snem 1988, u Bah Rymbai u la ïakhun biang na Jirang na ka seng Congress bad u la jop. Une u rangbah u la jop biang ha ka election MLA ha u snem 1993, 1998, 2003, bad ka election ha u snem 2008 ka la long ka sien kaba khatduh kaba u la ïakhun hashwa ba un shongthait noh na ka saiñ pyrthei ha u snem 2013. Ha ka jingïaid lynti kum u riew saiñ pyrthei naduh 1983 haduh 2013, u Bah Rymbai u la ïoh ban long kum u Symbud Lamphang ka ïing dorbar thaw aiñ ha u snem 1988, bad kum u Lamphang ha u snem 1993. Nalor kata, u la long kum u Myntri ha kiba bun tylli ki sorkar ba la ïalam da ka Congress. Hynrei dei ha u snem 2006 ba u Bah Rymbai u la shah jied ban long u nongïalam ki MLA Congress ban shimti ïa ka shuki Myntri Rangbah na u Bah D D Lapang. Tangba ka sorkar u Bah Rymbai ka la khyllem noh ha u snem 2007, bad u Bah Lapang u la wan phai biang kum u Myntri Rangbah. U Bah Rymbai u la bam smai kum u Myntri Rangbah ha ka 15 tarik u Jylliew 2006, bad u la don ha ka shuki haduh u bnai Lber 2007. Hashwa ka election MLA ha u snem 2008, u Bah Rymbai u la mih noh na ka seng Congress bad u la pynïasoh sha ka seng UDP. U la ïakhun ïa ka election MLA ha u snem 2008 na Jirang kum u kyrtong ka seng UDP bad u la jop. U Bah Rymbai u la ïeh noh shadien ïa la i kurim, i Kong Peggy Mon Pathaw, ki khun ki kti, lem bad ki ksiew. Kum ka dak jong ka jingburom ïa ka mynsiem ba la khlad noh jong u Bah Rymbai, ka sorkar jylla ha ka sngi Palei ka la pynbna ba naduh mynta ka sngi haduh ka 23 tarik u Ïaïong 2022, yn ym don kano kano ka program sorkar, bad ha kine ki lai sngi yn pynher shiteng ïa ka lama jong ka ri ha baroh ki shlem treikam jong ka sorkar ha ka jylla baroh kawei. Mynstep por 8 baje. Hai, long i la long i jingtlot mynta la katto katne. Te ha kine ki sngi, shi sngi ar sngi la i kumba ïoh bor, la i kumba i da khlaiñ. Hynrei mynne mynstep pat ka kylla noh te ka sa kylla noh por 8 baje. Te lano phi mut ban pyndep? La shi sngi sa jaiñ. Kano baje? 2 baje ka jingpynbeit lang. Hapoh lum jingtep Balang Presbyterian, Balang Phutmawri. Jong i haduh mynta i don 87 snem 6 bnai. Kong te long nonghikai skul. Hadien ba i la resign na ka nonghikai skul. 82 i resign. Te 83 i contest election na poh Jirang. Tang i rem snem 83. Te hadien nangta ha u snem 88 i sa contest biang, i sa jop ha u snem 88. Te naduh snem 88 ter ter haduh u 2008 wa khatduh i leh. Haduh 2000. Te i sa sangeh noh, u lai ka meri shu. Te la bat bun tylli ki post, la kum minister ki la ban, kum speaker la ban, bad haduh ka dang kum chief minister la ban ha u snem 2006. Ki khun i don san ngut, ar ki shynrang, lai ki kynthei. Ba la sngi leh 2008. Te hadien 2013 i contest shuh.